Kani ka jingle jong ka voice of the people party kade kata ka nuksa ka babaha bat ka bating burom ya ublei bat aswa ya ka bekile ya kano kano ka kam kum gi kristan hi ngide hi ban pelong jing duai kata kade ka ba kong santam te nakali yang jong ka voice of the people party aswa bakin le thap kerteng kida bu jing duai kida kerpat ya ublei kida ublei u ibit ya ki baki kin long kita gi nongelam jongi te kila ban wan sakatong juga jingjop kasong akamon ke jong blay ngang iskem ba barbor ki briu hi kiba kiba kerpat au blay kiba bu jing dwai au blay la kana ka benta mo te kalong kaba ublay hi us ngautenan yang apa dia pi compare langi pop compare langi syaram compare langi syatkan compare langi long kiduk kirangli compare langi long ki bahe spa epeu compare langi long kita kena ngelam nam tagari ujai binriu tingi hap ban kan mau yo blei kene kan uksa kaba kampat juja ka jing im ga jonga kum kane ka jingja kini ki MBC pra aswa bakin le thep i kerteng jengki haman laki district council ki baki kidon haman laki jaka ki baki kidon kida bu jing duai kida kerpat swayo blei namar ba ngongi pi parari ka voice of the people party ka desha kata ka party ka ba compare ka ba fair na ki pat ki party ki yang ban mi politik om tang bakin yang politik bakin kwa kata ka jumatoy lade kam dei kumta andre kan ka ba nengkongi ka dei ka ba ki kwa ban penba halor ka jing jorathai halor ka jing bamtu bam klop halor ka jing ki kam sni kam tu kam dute ki ba menta seketa ki ba don apo junga jala ka jengi kam tam ki jaka ki puta mo ngitip ba ki MBC hi barbor kidi kita ki riset namata ka kendeu ka siap namata ka kendeu ka siap kariti ka dustur ka sensar ka kadar ka maneble ka mane thau la ka no karkom te kini kolong ke ba pen singau tenan wat yangi kita kidong kersan jong ka voice of the people party ki pajba hi ki ba kersan ya ka voice of the people party kidon ke jingkermen bat kidon ru ke jing scam bat kidon ru kata ka jingkermen ha ka mensim namar ba kini kidong yalam jengi kila bu nengkong iau beli kaman compare la pilong ki sengkasi la pilong ki Kristen la pilong kino ru Henry ka jing skri ka jongki hi ka jing skri ka jing ilang hi ka debi siau beli te namar kata kadau parari te ngim ayusu ngadan ban ong kana kapor ka bamtang ngam don ki kentin ki bakren ki baong te to ngin kerjanya ka voice of the people party dadu berkaman sim ka jingi kenang ba gin light na kita jing sya te mrau halaka jong kata gari halaka jong kata ka kasnong katau ka bangingi don kenang ban light kini jing sya te mrau kini ki jing sya te mrau ki bangila sya te mrau mentasi kata ka jingduk ka jing kerdu ka jing bhakam bhajam ka balno siliang ka jing le torti hakiwi ki office kiwi ki kato kane ki department ki bale he le meng mo komta tikna sotu tau kane ka jinglong jong gini ki brew te kumbang ong barbor kakmi ka batu wat ki khondro gitu kakmi ka ba khleu ki khondro ki khleu kakmi hi ka ba lorni wat ki khon ki ro ki lorni kata ka de ga raibi tela da ki kmi ki kpahi ki bating burom yu blei ki batip ya kata ka akor ka burom ngong epi ki khun le de ka no tam kan te parari kani kalong ka dakla kampat juja ka jingim ka jingi apo ori kasi ka jingi kum gini gi jingle jong ka voice of the people party swab kin le gini gi kam mo bani tep kerteng kinda bu jingwa shwa yo blei te nagaleng jong aru nga don ka jing sukaman ka bakrau hadu kata mo te parari tongin penjob suk ya ka voice of the people party haman laki konstitusi ki ba mangingi don haman laki snong ki thau ki bangingi don namar ba kum makihi ngim nam yu syure gina ngelam kidi gi fast anlas mdon syur na ngelam tada ka voice of the people party kala apil dai wat mut syuk baki wat mut syuk bada gi wekin kinwan ban penba mo henry kermen skam ba nagaliang jong ka voice of the people party kim nam sit kala bat kum baki keren aman laki rensan kum baki ong
ngemra ya kata ka roy kapar ka ba khuit ka ba suba mo ka ba khuit ka ba suba kata ka clean politik mo ka ba kiom te to tangga ni video jenga perlok akan ka por ka mta kublesibun